Kublai Pibaro, kani kedai kedudarshan Meghalaya, bat ngipiang sobhai Pibaro, syakatup kubor jengi mentaka janmit. Syabangin pai syik kubor kiba benya, tungin ipet syuai kimat kiba kongsan. Ai kublai ke Presiden, u Vice Presiden bat u Menteri rang ba duk keri, ya barok kinong syong mentaka sni, haka jing sedang ya karat yatra jong ublai jaganat. Lejengo u Menteri rang ba, u konrat ke sangma ya ke oka para bat melem ha Southwest Garu Hills. Pinkuk burom ke Meghalaya Pradesh Congress Committee, yu MP Ketura Usaleng sangma ha ususutham auditorium. Pinkamti ke Meghalaya Pradesh Congress Committee yu MP Ketura Usaleng sangma banjit iki kertong na kebentak election shiteng samoy ha gambigre. Bat dawa utrai jaka ban pin urlong ya kejingite kular ni ban pin paino ya kejaka bala ai sobha. Ki khubor ki bapnya ka Presiden keri ka Draupadi Murmu u Vice President u Jagdeep Dhankar bat u Menteri rang ba do u Narendra Modi kila ai khublai ya barok kinong shong mentaka sngi. Haka jings dang ya karat yatra jong ublai jagannath. Haka kerwa lingba ka social media, ka Murmu ka laong bamenta ka sngi ki riunget blay jagannath nakeleng kari bat ka perthai kila ya ap dengong banyu i kilai tali ki dur blay ki bansyong haki kali kulai. U Vice President u Dhankar u laong bakarat yatra ka don ya ka history ka bajali u bat kariti kolshor ka ba don nongrim. Lingba ki social media la yo i ba u Menteri rang ba do u Narendra Modi u dem hakmat u blay jagannath. U Menteri Rangba u Konrad K. Sangma haka jinglet jong u sha ukapara bat melim ha Southwest Garu Hills ula ai jingkren halor bon kimat. Haka ba hak ukapara songma u Konrad ula sakhi ya ka jings new palat jong kasurok damal gre melim boldam gre bat ulamang praklor tingka klem dapen slam nakabenta bantei kirke ya katei kasurok. Ula kentui ki ofisar ketnat PWD ban sedang no mardor ya kekam kenang ban pensuk ya kelet kawan jongki patba. Hamelim u Konrad ulai kendo bat ke kenhun nong ringap na kaban itu hakikam bakitre. Hakajuk kapor ula let ru ban jurip ya kejaka balat terwa na kebenta kejing pentre kam ha jong para bat ai jing mut ru ban kentup langi ke sorkar kebamarjan hapok ketika projek. Ka Meghalaya Congress hinin ka sngi kalapin kup burom UMP ka Lok Sabha u Banatura Parliamentary Seat u Saleng sangma ha usoso tham auditorium Shillong. Kiblay don ringkat hakani ka program ki kentup u President ka MPCC u ba Vincent H. Pala ka Working President ka Deborah C. Marak u nongelam ka CLP na lor kiwe. Haba ai jingkren usaleng ula shu antat bakaseng Congress kan sathau sarkar haka jilla ha usnem 8,000 apropra. Ula ongru bakaseng kan sawan biang haka bor haka sarkar preng dakaba kan sa job ya buntli ki shuki ha usnem 8,000 arhokhandai haka election Lok Sabha. Haka bayade bat ka election shiteng samoy ha gambigre u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulaong ba kiladap bankhot ya ka application. Kumta ka seng kalapin kamti u MP Natura usaleng sangma banjit ikikirtong. Dakaba kentho bakani ka election kan David ka job hakaba kinong san perthai ki bapaw khamat kinye khun yala ki bahayeng asem kum kikirtong. Iba palay laong bakani kan long kaway na election kabasyong shit ba hakari lom garo. Hakaba u Menteri Rangba u Konrad Sangma un pinyakun ya kakurim kum kakirtong kanang ba unyo ya kajing job. Katba u Dr. Mukul Sangma un pinyakun yala kahep kansi kabadai kakurim jong u Zenit Sangma kanang bakan long kajing job yaki bat kumjo ikaseng Congress bakan yo ikajing job haka election. They will support whatever reasons. But they have called for the applications. How many will apply? We are yet to receive the applications. Habak daw ba prapho nakashispa ki Menteri hakad kenhun ki Menteri jong u Konrad Sangma kide nakaseng Congress
Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ulaong baladon kan menu-menu ki bakwa banwan phai biang syakaseng Congress kadon karukom trekam. Habakili balada u Dr. Mukul Sangma bat kiwi-kiwi ki kwa ban pinyeso syaka Congress. Uba pala ulaong bakaseng Congress kalong kum kakmi kaba ailat yanu ban pinyeso Henry nakabenta ki katu katni ki kirdan ki kentup ye ki nong yelam ki don ki rukom trekam ba ka AICC ka habban shim ya karai. Kumta ka don ka rukom trekam bat ka rukom trekam kan rai manu bala ban pinyeso. But at the same time, we respect their ideology, we respect their whatever decision they are taking. We have no control over them. But in case if we need them, if we request them, if they come, we welcome that. There's no issue on this. Ka Wisdom Week ka bajulong manla usnem ha Wisdom Center ka badon ha Dihar Ribhoy District kalakut no hinin kasngi. Ka Wisdom Center kadi ka jaka syong tad nakabenta ki samla ki blakot nakajingkerni di drop. Kalapinlong ya kani ka program u MLA ka VPP uba Bright Starwell Marbanyang ulay don langkum u kongsan. Haringkat u Reverend David Jamir Director ka Wisdom Center. Hakani katayo kila don shibun ki jingile kai baper ki balay don benta lang da ki samla jong kani ka center. Hakabalay samru iki kusnam bat ki sernot hakani ka sngi. Uba Marbanyang haka jingikren jong u ulaay ka jingero ya kani ka center namar ki kam ki babha jong ka ya ki samla bat ki bahayang sem jong ki. Ini lebih berkata, udrok semar udrok lah ban lebih berkata tadi kejim kejong uneka kena ini samla ini kirang ba kirang ngop ha udrok kan ini uni ulah berkata ru ya kayang kesen terhentam ya keilang salang hi baru hoi. UMLA Kamairang Constituency uba metba lingdo hadin balawai ke jingelang hapdeng u nong aikam jong katanat karep karyang bat kementri katanat karep karyang i Dr. Amprin Lingdo kabalalong ha District Agricultural Officer Eastern West Khasi Hills District ulakentu ya kementri ban ai ke jingerap bat kershani ki nong rep jongka dong kathan ulapentip ru ba kamang tingka na kabenta ki nong rep hakitei ki than kalong kabaret bha I Dr. Amprin Lingdo ila pentikna ba insapet ya kani kabenta. Baik ba norap kita dalam kamsibon kita kesana, dalam kamsibon kita kesana kalian jom ke department akabedi bat kamera yang jom ke dokter. Kamtam makan ke por ke bumanta kawa kibriu ki kerdu bah, nadong sedang ki kerdu bah nasdo. Telarang ngem support nak kalian jom ke sarkar ke government ke department. Ya ke eke bagi pai baki don kam kabalong tang kamrep. Hakaway ka jinge kenat kabala nangjur kat banangyat kipor kaway katray jaka kabala IT ya ka jaka jongka syakatnat horticulture ha usnem arhajar khat ar kalapin mi ya ka jing berngam kabating ban pin orlong ya ka jinge te kular lem kumta kan shim byang no ya ka jaka. Kani ka jingja kalapau perthai hakasngi satjan hakapor bakinong yalam kahima jirang kishnong lakro ka Khasi Students Union jirang circle bat kaseng samla lakro kilalet banjurip ya ketika jaka. Kini kinong yalam shnong kila berngem ban kirshan ya katrai jaka hakajingwat ya ka hok jongka bat kitmu ban bot din ya kani ka kam bat katnat badepen. Palat di post nem kilayat menta kejingkular ban yo kam kimshim la orlong satya kabalapin long ye ki try jaka ban sngo bitar bat dawa ban le AA yang jong ka sarkar kampat syam la le AA hakajingmut jing perkhat jongi ki briubun sien ngi ju perkhat balada ngimla ban yo I de laki jongki khmat katnu kan khta ingi hakajing em kabaman kasngi Henry habangi pet pat ye kibriu ki badon jing duna ha ki department kamtam kitu ki bamla ban yo I ngiyo I ki bekiyat bet ki sngo tho ye kalenti ya lingba uding do le bat kumnu ki kamai jakpo tungin ekmi ekani ka kai pot
มันสงบถูกคำพาหลอดกันนี้ก็ดูดาชันมิคาเลียกลายเคลื่อนไปกองลูซี่ลามารีบัดอิบริวบอมลาบันยูอีเฮนรี่บลาดีกว่าเคลื่อนกันนูกันจริงกองลูซี่ลายถูกบากปอร์บักไฮอีลาดูน้อยอะไรกิกมีกิกปาไปหลับเป็นสั้นเป็นรังใบอีดักกมีอีจงอีเดี๋ยวอันใดลาดับอัสนำการตายลาดูน้อยกับบริวอีนำมารกจิงปักขมัดอันนี้กะกัดแรงลายถูกรู้บักกิกขมัดจงอีกิสาวฮาบัดกิบาฮียงจูอีกิลาสุมาเรกันนี้กจิงปังได้กิดาวไอขมัดเดน่ากันตากระดาวไปละดูน้อยกับบริวอีแต่hadin bala khai menga te email la klan no naksla ka prathe te la ri no email anga te hadin kata ki ong naladap arsnem te sadu no ki khmat ki saw no te ki la shim dawai khasi kum tu ki la khle te ki dawai bat mkhniang te sadu no ki khmat chunga wala im la shu ban yo i dai kwa pat ban trishitom bat ban yang halaki jong ki kchan bat ban om shania hakiwei te hau banai kelalan kot aja pusau bi lashem ya kajaka hajan nazar hospital batat haduk menta ila di kwai hakte kajaka ban kamai jakpo te hadin bangala lap ye kane kajaka tenga sew ka sef nga shong hune ngala shong ban no hune na du snem na du snem sorry na du banai beningkong jong snem ajar pusau ngala shong ban no hune ya shur chiyo ten khat ngal le chiyo ki jing don kam chunga bangan khit ikong lucy i shong isa pat kal lead blind lead trust ka badan halau jenrio nong thamai hak bai la yo e shibun ki jingkai bai chu si ru shi haja tingka man lau bunai nak bentak bai sa jong i ngasa shong hanong thamai lumbusuk e halau jenrio rengkat ka sing jong ka blind lead trust organization ka bapet bakmi ya kibriu ki badon jingduna gi khotmet khamtam ye ki to kibriu ki bamdon jingpule puthi ki bakut lat kutlunti ki hikai hang ta ba kumno ki briu bakin im hala ki jong ki jat ki kumno bakin kran ki thana kong lucy la kentui ki samla ka juk menta bakim dei ban kan rantien hendrei ki dei ban treshi tom namar ba mangi ki briu ngia kendu e shibun ki jing e bat kini kim dei ban long ki ding ban kyang yangi bureau report di Meghalaya Kani kalong kajing pentip ikipat ba baka sarkar jilla kalapin banai ki number ki bakirpang haba 1 kinu ki jingja na kabenta banyo yekila jingiram na kabenta kinu ki jingja phila ban phone hakini ki number iwe ar lani iwe not henyo not mintapan ini pet ekajing long jingman kasun bening kajing shit kalong 8.8 degree celsius bat kajing khat kalong khat 9.8 degree celsius kajing skam ka hau kalong hinyo phone riu nakashispa min step bat prapa kundai nakashispa janmit kala bandon kajing hap slap bat kajing tiet upar that haki babon ki jaka shakabakot jong khatop khobor ngene pet byang sa shiseni ki mat ki bakongsan ai khublei ka president u vice president bat umentri rangba do kari ya baro kinong shong shnong menta kasi ha kajing sang ekara yatra jong ublei jaganat Lejingo umentri rangba u Konrad ke sangma ya ka uka para bat milim ha Southwest Garo Hills. Pinkup buram ka Meghalaya Pradesh Congress Committee yo UMP katura usaleng e sangma ha ususut ham auditorium. Pinkamti ka Meghalaya Pradesh Congress Committee UMP katura usaleng e sangma banjit ikikirtong nakabentak election shiteng samoy ha Gambigre. Bat dawa utrai jaka banpin urlong eka jingete kular lani banpin paino eka jaka bala ai sobha. Te parlok katung ila poi shaka bukut jang utuk kubor jingi menta ka janmit hadu bigne shembang la shai kisngi kublei pi baro.